Katma hapdeng ka Israel bat ka Hamas. Kala wanra ya ka jingdu ka bakrau ya ki khana ha Gaza. Katkum ka UNICEF. Laong palat khatlai hajar ngut ki khana kilayap. Arpusan hajar kila mensau. Bat arpusan hajar ngut kila mensau jur bat syasumar haki hospital nakadaw jong ka jing bamdu. Ka UNRWA ka penpau bahaki benai balalek ka jing khlatno jong ki khana ha Gaza kala palat ya ka jing khlat jong ki khana ha baro ki thma ha ka perthei ha ki sausnam ki balalek no kini ki jingja ki peni ya ka jing ka bakrau jong ki khana ha Gaza ha kan ka thma ka jingdu no klempat depor ya ki mensim kala penlong yakin nong Palestine ban singau sijur haduk kata-kata